Kumta perlok pe ya kana ko video bat pan I shaki khun ki kti jong phi kana ko video kan long ka ba ya rap shibun ye phi kana ko video ka ai ye phi ya ka nuksa ka ba pura kumno ki Runar ki Rahbor ya ki Kynnah kana ko video kam de ka ba shisha hanre ka de na ka we ka Skul ka pan I kumno ki Runar ki Rahbor ya ki Kynnah Skul da ka ba pengop ya ki da ki chocolate kumta kana ko video ka hikai ya ki Kynnah kumno ban jangai na ki briu bam ithu hakne ko video la pan I ba ka we ka Kynthei ka ba la te ya ka shintur jongka bat ki khmat jongka bat ka ba la riam pura da ka jain yong la le shakmat jongka kerdok bat ka ai chocolate ya uwe Kynnah bat haden bala de ai chocolate kara no ya te Kynnah kini ki Runar ki lanang start bha menta ki yai kai haki kali VIP knang ba amdon ba yithu yaki bat kim don wat tang ki number plate ru khamtam yaki Kynnah Skul bunsin ki Runar ki penlong page yaki da ka ba ai mid yaki knang ba kin yo ban Rahbor yaki ta ki Kynnah kene ka video ka yarap shibun singa bha share ya kene ka video knang ba kan poi sha Baroh bat kin tip ru kuno ban yada yaki Kynnah ki hybrid nagine ki Runar kumta perlok nga karpat ipi Baroh sengaw bha pan I kene ka video yaki khun ki kti jong phi kum ka nuksa kumno kin like na ka jing sha Rahbor na kine ki Runar kumno kin jangai na kine Runar ha ka por bakin lesha Skul kumno kin yada ya lade ha ka por bakin lesha Skul na kine ki Runar sengaw bha what glad ban share ya kene ka video shagi parlok ki jong phi